Hymn number 338. 338. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei ba jingbha. Ka jingïeit khlem jingsdang khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ngan ïai rwai ïai kynnoh ïa U Trai. Nai kam ba ba u nang leh khlem wai. Na suda ïa mariang u mutdur. Sngi u sei ka pyrthei ïa ki khlur. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei ba jingbha. Ka jingïeit khlem jingsdang khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Amen. Ka jingïeit jong U Trai Jisu Khrist bad ka jingïeit jong U Blei lem bad ka jingsyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi. Ko hynmen ko para ha U Trai Jisu Khrist, mynta ka sngi ka jingpule ba nyngkong ka pynjur ka gospel ka khot kawei ïa nga ïa phi ban puson ba ngi dei ki shakri jong U Blei. Ngi dei ban shakri ïa U Blei da ka jingim ka jong ngi ba man la ka sngi, da ki kam kiba ngi leh bad da ka jingim babha jong ngi. Hato mynta ka sngi ngi hap ban kylli lade, shisha ngi shakri ne em ïa U Blei da ka jingïeit ka jong ngi, da ka jingim babha jong ngi, da ka jingleh babha jong ngi ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Dei mynta ka daw mynta ka step haba ngi wan ban tyrwa ïa kane ka Mass Bakhuid, to ngin phai sha U Blei Trai Kynrad. Ngin pan map na bynta ki lait ki let ki tam ki duna ka jong ngi, ba ma ngi ngi long kiba bit ban tyrwa ïa kane ka Mass kaba khuid ha kane ka step. To ngin pynkhuid ngin pynsuba ïa lade, khamtam eh na ka bynta ki lait ki let ki tam ki duna ka jong ngi da kaba ngi ïa duwai lang. Nga phla ha U Blei badonbor baroh. Bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh da ka jingpyrkhat, da ka ktien, da ki kam, bad da ka jingleh klet. Da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad da la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist Ummat, ko Khrist Urap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist Ummat, ko Khrist Urap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ha kane ka sngi duwai kyrpang eh na ka bynta ka jingjahthait jong ka mynsiem jong i Antonio Bahunlang Mawlong. Ba U Blei Trai Kynrad un ai ïa i ka jingsuk bneng, un map noh ïa i ïa ki lait ki let, ki tam ki duna ki jong i kaba u la leh ha kane ka pyrthei. Ngi duwai ruh na ka bynta i Rida Shisha Khardewsaw Saw, ba i shitom mynta la 6 snem. Ngi aiti i ha U Blei Trai Kynrad ba un leh kam phylla na ka bynta jong i ban ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Kumjuh ruh ngi duwai na ka bynta u Abshashai Khardewsaw ba la kyrni ha ki jingsniew jong kane ka pyrthei, khamtam eh ha ki jingdih kiad. Ngi duwai ba U Blei Trai Kynrad un kyrshan ïa u, un ai bor ïa u ba un lah ban ïeh noh na kine ki kam. Ngi duwai ruh kumjuh na ka bynta i Elinora Khardewsaw namar ba ki don hapdeng ka jingbym sngewthuh, hapdeng ba dulok. Ngi duwai ruh na ka bynta ki hynñiew ngut ki khun ki jong ki, ba U Blei Trai Kynrad un ai ïa ki u mynsiem jong ka jingsuk, khamtam eh ba kin don noh hapdeng ka jingïasuk, ka jingïasaiñ, ka jingsuk jingmut bad ka jingtreilang hapoh ïing hapoh sem. To ai ngi kyrpad ko Blei ba don bor baroh, ba da kaba duriaw barabor ïa kiei kiei ba shisha bad kaba beit, ngin lah ban pyndep ïa kaba pynsngewbha ïa me ha ka ktien bad ruh ha ka kam. Da U Trai jong ngi Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad ba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Amen. Ka jingpule na kitab Sirak, lynnong kaba 2, dkhot 1 ter ter haduh 11. Ko khun jong nga, lada phi wan sha khmat ban shakri ïa U Trai, to ïaisah ha ka hok bad ka jingtieng burom. Bad to pynkhreh ïa lade na ka bynta ka jingpynshoi. To pynbeit ïa ka dohnud jong phi bad to ïaineh. To pynshah ïa la ki shkor bad to pdiang ïa ki ktien ka jingshemphang. Bad wat ju leh kyrkieh ha ka por jinglanot. To ïai ap ïa ka jingïaishah U Blei. To snoh ha u bad wat kynriah, khnang ba phin dup long uba stad ha baroh ki liang. To pdiang kat kaba jia ha phi, bad to kit ïa ka ha ka jingsngewsih. Ha kita ki jingkylla kiba pynpoh ïa phi, to long uba ïaishah. Naba ïa ka ksiar bad ka rupa la phrang ha ka dieng, bad ïa ki rang da jied ha ka pajwa dieng jong ka jingshah lehraiñ. To shaniah ha U Blei ba un ïarap ïa phi, to kyrmen ha u, bad un pynbeit ïa ki lynti jong phi. To ïaineh ha ka jingtieng burom ïa u, bad to heh to san ha u. Phi kiba tieng burom ïa U Trai, to ap ïa ka jingisynei jong u, bad wat phai kynriang ïoh phi kyllon. Phi kiba tieng burom ïa U Trai, to shaniah ha u, bad ka bainong jong phi kan wan khlem pep. Phi kiba tieng burom ïa U Trai, to kyrmen ïa kiei kiei kiba bha, ïa ka jingkmen ba neh junom bad ïa ka jingisynei. Phi kiba tieng burom ïa U Trai, to ïeit ïa u, bad ïa ki dohnud jong phi yn sa pynkmen. Haw, da pyrkhat ïa ki pateng bynriew mynkulong, bad to peit uei uba la shaniah ha U Trai, uba la shah pynlehraiñ. Lane uei uba la ïaineh skhem ha ki hukum jong u, bad uba la shah ïehnoh lyndet. Na uei uba u la kyrpad ïa u, bad uba la shah kyntait. Naba U Trai u long uba sngewlem bad uba isynei, u map ïa ki pop, bad u pyllait ha ka por jingjynjar, bad u long ka stieh jong kito baroh kiba wad ïa u ha ka jingshisha. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na ka Salm 37, nombar 719. 719. Aiti U Trai la ka jingim, shaniah ha u un sa peit hi. Shaniah U Trai, leh ïa kaba bha, te mynsuk mynim slem. To wad ïa la ka sngewbha U Trai, te un ai jingkwah jong me. Aiti U Trai ïa la ka jingim, to shaniah un peit hi. Kan paw ka hok jong me kum jingshai, ka jingngeit kum shiteng sngi. Aiti U Trai la ka jingim, shaniah ha u un sa peit hi. U Trai u ri kiba beit dohnud, te kin roi bad kin san. Kim sngew bukhoh ha ka por jynjar, ha nemsniew kin ym tngah tngan. U Trai u ptien, u pynskhem jingïaid jong uta uba ïeit. La u jynthut un ym ju kyllon, naba U Trai u shaniah u. Aiti U Trai ïa ka jingim, shaniah ha u un sa peit hi. Alleluia, alleluia, alleluia. Nga kwah sarong tang ïa ka diengphna U Trai, da kaba la sarphna ïa ka pyrthei ha nga, bad ïa nga ha ka pyrthei. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por u Jisu bad ki synran jong u ki la hiar na u lum bad ki la leit lyngba ka Galili. Bad um shym la kwah ban tip mano mano ruh ïa kata, namar ba u la dang hikai ïa la ki synran da kaba ong ha ki, ïa u Khun u briew yn sa aiti ha ki kti jong ki briew, bad kin sa pynïap ïa u. Te ynda la la pynïap ïa u, yn sa pynmihpat hadien lai sngi. Hynrei kim shym sngewthuh ïa kata ka jinghikai bad ki la sheptieng ban kylli ïa u. Ki la wan poi ha Kapernaum, bad haba la don hapoh ïing, u la kylli ïa ki synran, phi ïania aïu ha lynti? Hynrei ki la shu sngap jar, namar ha lynti ki la ïania para ma ki shaphang uei uba khraw tam. Te u la shong bad u la khot ïa ki 12 ngut bad u la ong ha ki, Jar uba kwah ban long uba nyngkong u dei ban kheiñ ïa lade uba khatduh eh bad ban long u shakri ïa baroh. U la shim ïa uwei u khynnah bad u la pynïeng ïa u hapdeng jong ki, haba u la piam ïa u, u la ong ha ki, Jar uba pdiang sngewbha ïa uwei uba kum une u khynnah rit ha ka kyrteng jong nga, u pdiang ïa nga. Jar uba pdiang ïa nga, um pdiang ïa nga, hynrei ïa uta uba la phah ïa nga. Ka Gospel U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko para bangeit ba ïeit, mynta ka sngi, ha ka jingpule kaba nyngkong na ka kitab u Sirak bad kumjuh ruh na ka Gospel jong u Markus. Baroh artylli ki jingpule ki khot ki wer ïa nga ïa phi, ka pynkynmaw ïa nga ïa phi ba ngi long ki khun ki jong U Blei, kumjuh ruh ngi long kiba shakri ïa U Blei. Haba sdang nga la ong ngi shakri ïa U Blei da ka jingim jong ngi. Ha kane ka sngi baroh artylli ki jingpule ki pynkynmaw ïa nga ïa phi, nyngkong nyngshap eh ngi shakri ïa U Blei da ka jingtieng burom jong ngi. Lada shisha shisha ngi kwah ban long ki briew kiba ïeit ïa U Blei, kiba shakri ïa U Blei, ngi hap ban don kata ka jingtieng burom ïa u. Baroh ka wan bad ka mih na kata ka jingtieng burom jong ngi. Lada ngi ngim tieng burom ïa U Blei, ngi ngim lah ban shakri ïa u. Tang ka jingtieng burom ka jong ngi ïa U Blei, tang kata ka jingïeit jong ngi ïa U Blei, ngi lah ban shakri ïa u. Nangta pat kaba ar, lada ngi kwah ban long kiba shakri hok ïa U Blei, ngi hap ban don ka jingshaniah tylli tyllan ha ka bor jong u. U Blei uba la ai ïa ngi ka jingim, U Blei uba la khot ïa ngi ban long ki khun Khristan hapoh ka balang ka jong u, ngi dei ban don kata ka jingshaniah ïa u. Tylli tyllan, ym tang shiteng, hynrei tylli tyllan ngi dei ban don kata ka jingshaniah ha U Blei. Tang ka jingshaniah jong ngi ha U Blei ngin sa ïoh ka bor ban shakri ïa u. Tang ka dei ka jingshaniah jong ngi ha U Blei, gospel jong U Trai, ïa ka ktien jong U Trai, ïa ka jingim jong U Trai, ïa ki jingleh jong U Trai, ïa ka jingïeit bad ka jingbha jong U Trai jong ngi, dei tang na ka ktien ka jong u. Dei namar kata ka daw, ka kyndon kaba lai kaba ngi hap ban leh ha ka jingim jong ngi, lada ngi kwah ban long ki shakri ki jong U Blei, ngi dei ban pule ïa ka ktien ka jong U Trai. Ym dei tang ba ngi pule ïa ka, hynrei ngi hap ban puson ïa ka ktien kaba U Trai u la kren ha nga ha phi lyngba ka jingthoh bakhuid ka jong u. Nangta pat kaba saw, ka jingpule ka khot ka wer ïa nga ïa phi ba ngi dei ban ïaisah ha ka hok. Ynda ngi la pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi hap ban ïaisah ha kato ka hok kaba ngi la ïoh na U Trai. U Trai u la pynkhamti ïa nga ïa phi, U Trai u la ai ïa nga ïa phi ka hok jong ka jingim briew, jong ka jingim Khristan ka jong ngi, jong ka jingim jong ngi kum kita ki shakri kiba shakri ïa U Trai. Dei namar kata ka daw ngi hap ban ïaisah ha kata ka hok. Khlem ka jinghok ha ka jingim ka jong ngi, lada ngi long ki briew kiba im ha ka pop, kiba im lyngkar, da lei lei ngim lah ban long ki shakri U Trai. Dei namar kata ka daw, U Trai u pynkynmaw ïa nga ïa phi, U Trai u ong ha nga ha phi ha man ka sngi ba phi dei ban ïaisah ha ka hok. Bad sa kawei pat ha ka gospel ngi ïohsngew ba U Trai Jisu u ong ba ngi dei ban long kiba sngewrit. Ka jingsngewrit jong ngi ha khmat ki briew, ha khmat U Blei, ka pynlong ïa ngi kita ki shakri kiba khraw jong u ha khmat U Blei. Hato ngi kwah ban long ki shakri tang na lyer ne tang na jrong? Lada shisha shisha ngi kwah ban long kita ki shakri kiba hok ki jong U Blei, ngi hap ban long kiba sngewrit ha ka jingim jong ngi, ha khmat ki briew, ha khmat ka pyrthei, bad kumjuh ruh ha khmat U Blei. Kaba mut, sa shisien, ngi dei ban don kata ka jingshaniah tylli tyllan ban ong ba tang ka bor ka jong me ha ka jingim ka jong nga. Da la lei nga ngam don ka bor, ngam don ka buit, ngam don jingnang jingstad, ngam don ei ei, hynrei baroh ka wan tang na me. Dependent ha U Blei. Ngi hap ban depend ha ka bor ka jong U Blei, ko hynmen ko para. Dei namar kata ka daw ha kane ka sngi, baroh artylli ki jingthoh jong ka kitab Sirak bad Gospel jong u Markus, ka khot ka wer ïa nga ïa phi, ko hynmen para, ba ngin long kita ki shakri ba ïeit, ki shakri ba khraw jong U Blei. Sa shisien nga ong, nyngkong ba ngin long kita kiba tieng burom ïa U Trai. Kaba ar, ba ngin shaniah ha ka bor ka jong u. Nangta pat ngi dei ban pule ïa ka ktien ka jong U Trai. Bad kumjuh ruh ngi hap ban ïaisah ha ka hok, khamtam eh ha ka jinghikai kaba ngi la ïoh na U Trai. Kaba khatduh pat, ngi hap ban long kiba sngewrit, lyngba ka jingsngewrit ka jong ngi, ngi lah ban long kita ki shakri kiba khraw ha khmat U Blei U Kpa, uba la pynkhamti ïa ngi ka kamram ban shakri ïa u. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. To ngin ïeng, ngin phla la ka jong ka jingngeit. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la ïaid sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh, nangta u wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 366. 366. Ngi ainguh ïa me ko Trai Nongthaw, namar ka jingsbun ka jong me. Ngi la ïoh u kpu ban sa kynmaw ka dak jong ka nguh jong ka dem ïa me. To pdiang Kynrad, to pdiang sngewhun jingaina ka dohnud jingtrei shitom jong ngi. To pynlong ïa ki ka doh ka snam jong me. Ngi ainguh ïa me ko Trai Nongthaw, namar ka jingsbun ka jong me. Ngi la ïoh ka waiñ ban sa kynmaw ka dak jong ka nguh jong ka dem ïa me. To pdiang Kynrad, to pdiang sngewhun jingaina ka dohnud jingtrei shitom jong ngi. To pynlong ïa ki ka doh ka snam jong me. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long ba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, pdiang ïa ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad balang bakhuid jong u baroh kawei. Katba ngi leh niam ïa kine ki jingmaïa jong me ko Trai, da kaba pyndep ïa kaba dei hok ka jong me, ngi kyrpad rit ïa me ba kane kaba ngi tyrwa sha ka burom syiem jong me kan ïalam ïa ngi sha ka jingim da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew, bad haba me la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki khynñiuh ha khmat jong me, ka bneng bad ki bor jong ka bneng, bad ki seraphim ba la kyrkhu ki ïa mane ryngkat da ka jingkmen. Ngi kyrpad ïa me, to ai ba ki sur jong me kin ïasoh bad ka jong ki, katba ngi pynbna da ka jingïaroh ba sngewrit. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei shajrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai ïa U Blei shajrong. Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phai ïa U Mynsiem jong me kum kam jer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata shisien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi dih na kane ka khuri, ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, tad haduh men Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai, U Kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa Bakhuid jong ngi, u Victor Lyngdoh Archbishop jong ngi, u Bishop bathymmai jong ngi Wilbert Marwein, ki Bishop baroh bad ki Lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah, da ba kyrmen ha ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da U Nongpynim bad kumba la hikai ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. To pynlait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, ba ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïa phi, ka jingsuk nga ai ïa phi, wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me, ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai ka don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïatyrwa ïa ka dak ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk ïa kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam shong hok ba men rung hapoh ka ïing ka jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khia hi. Ka met bad ka snam U Khrist kan sha ka jingim bymjukut. Amen. ka Komunion Mynsiem. Ko Jisu jong nga, nga ngeit skhem ba me don tylli ha ka sakramen bakhuid tam ka duwan. Nga ïeit ïa me nalor kiei kiei baroh, bad nga thrang ba men wan hapoh ka mynsiem jong nga, namar ba mynta kumne ngam lah ban pdiang ïa me ha ka sakramen bakhuid. To wan hapoh ka dohnud jong nga ha ka jinglong mynsiem. Nga pdiang ïa me ha la ka dohnud, te nga pynïasoh ïa lade bad me, wat shah ban khlad shuh na me. 222. Me pyndap pynbiang ïa nga Trai da ka jingïeit jingsbun bad jingisynei. Ngam thngan shuh ne kwah jyndieh ïa jingïeit jong nga me la teh seh. Da u ngam napoh mawsiang me pyndap shon da ka khuri jong nga. Me pyndap shon ïa ka khuri jong nga. Ïa u ngan buh ha u ngan snoh. Ïa nga un lam un ym pynbuh ko. Baroh shi lynter jingim jong nga. Ngan sa Trai Jisu ba ïeit, sa shisien ha kane ka step ngi wan wai nguh ban ai dem ïa me. Ngi ïaroh ïa me. Ngi pyndon burom ïa me. Bad ngi mane ïa me. Bad ngi ïeit ïa me namar ka jingbha ka jingsbun ka jong me. Khamtam eh ka jingïeit kaba me la ai ha ngi. Ka jingïeit ka jong me ha ngi iwei pa iwei. Ha kane ka step, wat la dang ngi long ki nongpop, ngim long kiba bieit dor ba men wan rung hapoh ka ïing ka jong ngi. Hynrei me la pynrit ïa lade, me la wan shong, me la wan sah, me la wan rung ha dohnud ka jong ngi lyngba ka met bad ka snam ka jong me. Ko Trai, ha kane ka step kumba me la kren ïa ngi ha ka gospel ba ngi long, dei ban long kita kiba pynrit ïa lade. Ïarap ïa ngi Khristan, ïa ngi ai bor ïa ngi Kynrad ba ngi lah ban pynrit ïa lade ha khmat ka pyrthei bad ha khmat jong me khamtam eh. Lyngba kata ka jingpdiang ka jong ngi ïa kaei kaei ba me la ai ha ka jingim ka jong ngi. Ha kane ka step ko Blei Trai Kynrad, ngi wanrah ïa ka jingkwah ka jingthrang ka jingthmu babha jong ngi iwei pa iwei kiba shim bynta ha kane ka Mass kaba khuid. Kiba hangne ha ïing mane bad kumjuh ruh kiba shim bynta online. Kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei ba ngin lah ban ïeit ïa me, ban shakri ïa me, khamtam eh ban long kita kiba sngewrit, ki briew kiba jemnud ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Ngi wanrah ha khmat jong me ko Trai ïa ka pyrthei baroh kawei. Khamtam eh ki nongïalam jong ka balang ka jong ngi, naduh u kpa bakhuid, ki kardinal, ki bishop, ki phadar, ki sister, ki riewniam baroh khoit. Ba ma ki ruh kum ki nongïalam balang, kum ki nongtrei balang, ki nang lah shuh shuh ban trei na ka bynta ka burom ka jong me. Kyrshan ruh ïa ki paid ki jong me baroh, ki paid kiba aiti ïa lade ban shakri ïa me ha ki kam bapher bapher hapoh ka balang ka jong ngi. Ngi wanrah ïa ki nongïalam jong ka pyrthei jong ngi, ka saiñ hima ka jong ngi, ki nongïalam jong ka ri jong ngi, ki nongïalam jong ka state ka jong ngi, jong ka jylla ka jong ngi. Khamtam ïa ki briew jong ka jylla ka jong ngi ha kine ki por ba ngi nang pynkhreh na ka bynta ka election. Ba ngi don kata ka jingnang ka jingstad ban jied ïa ki nongïalam kiba trei bha na ka bynta ka ri ka jong ngi, na ka bynta ka jylla ka jong ngi. Ngi wanrah ha khmat jong me Blei Trai Kynrad kiba pang kiba shitom ha satlak ka pyrthei. Don kiba pang ba ïong khlieh, don kiba pang cancer, don kiba pang ulcer, kiba pang bapher bapher, kiba don ha ïing bad kumjuh ruh kiba shah sumar hospital. Blei Trai Kynrad, kyrkhu ïa ki, to ktah ïa ki. Ngi wanrah ruh ha khmat jong me ki ïing ki sem kiba la pait kiba la pra, ki bym don jingïasuk jingsaiñ, ki bym don jingïasuk jingmut. Ngi duwai na ka bynta jong ki ba ka jingïeit ka jong me, ka jingsuk jong me kan wan hiar halor jong ki. Ngi duwai na ka bynta kito ki briew kiba la pynjah ka jingngeit, ki briew kiba la ngop ha ka kiad, kiba la ngop ha ka jingawria jong kane ka pyrthei. Blei Trai Kynrad, phah Mynsiem jong me ha ki, ba ma ki kin lah ban sngewthuh, ban wan phai biang sha me sa shisien, ban ïaroh ïa me, ban mane ïa me, ban pynburom ïa me kum uta u Kynrad jong ka jingim ka jong ki. Kyrshan ïa ngi ko Blei Trai Kynrad, ba ngin long kita ki shakri bahok ki jong me, ba ngin lah ban don kata ka jingtieng burom ïa me, ba ngin lah ban shaniah ïa me, ba ngin lah ban pule ïa ka ktien ka jong me, ba ngin lah ban ïaisah ha ka hok. Khamtam eh ba ngin long kiba sngewrit kum kita ki shakri kiba shakri ïa me da ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Ai bor ïa ngi, kyrshan ïa ngi, ko Jisu ba ïeit. To ngin ïa duwai. To ai ngi kyrpad ko Blei ba don bor baroh, ba ngin ïohmad ïa u soh jong kata kaba ngi la ïoh pdiang kum ka soskular lyngba kine ki jingmaïa, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka Mass ka la wai, leit suk, ïeit bad shakri ïa U Trai da ka jingim babha jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 314. 314. To sngewbha bad to kmen, u ong U Trai, ka bainong bakhraw ïa phi ka ap hapdeng. To sngewbha bad to kmen, u ong U Trai, ka bainong bakhraw ïa phi ka ap hapdeng. Suk kita ba duk ha la jinglong mynsiem, ka spah ka phew ïa ki kam te mraw. Suk kita kiba ïam bad ba ïaishah jingeh, U Trai Kynrad ïa ki un pyntngen. To sngewbha bad to kmen, u ong U Trai, ka bainong bakhraw ïa phi ka ap hapdeng. To sngewbha bad to kmen, u ong U Trai, ka bainong bakhraw ïa phi ka ap hapdeng. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.